Shugor nakaslem jong unongsan Hima. President jong ke US Donald Trump uloong ba kisipai jong ke US ken penlong ya ke jing Hiar Thma ki bajur Persya ya ke Iran namar ba ke Thma kelarung sya ke Taiew ke Balai. Ute unong yelam jong ke seng Republican ula keren bat ke Fox News Radio bat uloong Ngin sa Hiar Thma bha yaki ha ke Taiew wan. Kani ke jing keren jong u kelami tang hadin ba ula penmi ya ke jing penlat Shibenta ke Balai post ni na ke benta ban thiet ya ke umpnyang Russia bala sya khang da ke bakarmen ban penduna ya ke dor bala penmi da ke Thma jong ke US bat ke Israel Persya ya ke Iran. Kam menchua ha ke nikesngi u Trump ulat ho ya ke jing maham ke bating ha ke social media ya ke Iran. Uloong ba kadai ka burom ka bakraw bandon ka jingkit kli ban penyap ye kinong yelam jong ke Iran da ka bakhot iki kinong le bamman ki balas ngotho bakla unong yelam ba kli du jong ke Iran u mujtaba Khamenei ha ka sngi pale ula berngem ban beteng ya ke jing thombor bat ban khang ya ke te ka duriaw ha ka jingkran pat ba ka baningkong jong u na du ba ula shimti ka kam jong pa jong u bala sha penyap ha ka sngi dang jong ka Thma Khamenei shum layu I pat ba shu na du ba ula shimti ka kam nong yalam bat ula pelat ru da ka jing tho u hexet ula ong ba Khamenei ula minsaw bat u la ban sha pan sneudur klem da ai sakhi ne batai benya ula ong ru ba ka US bat ka Israel ke la siat palat khat san hajar tali ki namding na du balas dang ka Thma ha ka arpu pratri urumphang Kishipai Israel kila ong bakila siat palat arspa tali ki namding ha ka than sepni bat pedeng jong ka Iran ha ka shisngi bala dep kunthop ye ki kor penher namding bat ki kor eda kibor sanchar ka Iran kila yethu ba kidon palat 6000 lai spa angut ki briu ki bala yap ha Iran bat ka Israel kila yethu ba kidon khat arngut ki bala yap ka US kala du no omduna ye ki khat lai ngut ki khot shipai kat ba saprangut kila men saujur